play pi barok ki paralog ki bape ya katek Lovinia YouTube channel haktin khasi menta kasngi nga don hangni ban hikaya pi ya ka rukom ban register bat ka people tp klik ha ka sign up option but hangni pin yoi baki don atli ki account ti pila banjit kawai na preng jongki da pilet da ka individual account kalong ba pila ban thiet jing thiet online bangi ju khat ru ka online shopping ti kani ka long bai tang ban su thiet jing thiet enrei de phiyai ka da ka business account ka long ba phila ban de ban thiet ka ju ka por ban kham tam e ka ba de ba ka pisa ka ba phiyo na ki wei ti la ka long hari la jong la ni ka pawan na bar kani ka business account ka pediang nang taru pi don kamban update e ka KYC ti hadir ba phila da banjit e ka tu ka option ya beteng sekman bat hang ni pan pila banjit kawai na pedeng jong kini ki option ki bala ai tidak pi ju song tenat ban le kai ya ki jat game ki ba yo jing siu dan di pi le ki du jai service ka ba pinjit de kani ka on marketplaces or freelancer platforms tinga ya la di nga penon kam da kani but hakani ke benta ke ba arpan kalong ba kanu pinyo si benai ya kata ngim pala bantip ti piru pin pala bantip lada ka jingyo jong pi kalong khandiat ani sibun ti ka bha banjit ka ni ke option ka ba khadu I'm not sure but hadin pila da ban select ya kani ha benta ka balai pan kalong ba pediang ya ke pisa India bat pisa bawana syabhar atas I next but hadir mapila klik next ti mentahang ni pan pi don kamban I ya ka email ID ke jong pi ke belum valid kata kemud ba ka email ID ke ba pi ju penon kam man la ka sngi la ni man la ka por but hang ni pat phia ban ai yo password tinga ko ban batai ya phi ba phim ju dei ban ai ya ku mobile number la ne ka tarik singi kha haba phi shna password haba phi le ya kanu ka registration online ti kumba phi i ha kani ka screen kani ka dei nuksa jong ku password ba khlan ti phila ban pendap kum kini ki jan haba phi register online ti hang ni ru phi pendap kum ju tamba ka shong ka jing start ka jong pi kum ki do jai password pinjit ba fit sok ban kan mau ti hang ni pat pi yo i ba ki don shibun tli ki option rei ka ba bhatam kalong ba pinjit da kan ka individual account ang tapat pi kwa ka jai service ka ba kum kanu ani ki taki product detail ti pila ban type ni kumba ngala batai pi hang ni ada ka advertising services dani pi jet kum ka jin kwa ka jong pi nga type ka advertising services ti kan jet ya kata hi kadon harum khandian ban anda ngala scroll menta kadi gani tinga ngala yo but hang ni pat pihak ban pendap ya u pan card number lada phim padon pan card kata ka jing e kan long aba phi bu ya ka pisa tani ka bai de ba sim la ne ba ai ka jing du nong kan de na ka banta ka jong pi ti ka bha si bu ne lada phi apply pan card lada phim padon gen ti de philat don ti kan bhashi bon e na pi pendap no hang ni mar bon sin phila tip hi ba ka taxation ka klan bat ka he na ka banta ki bri ki bom don pan card ti ayu pan card number jong pi hang ni but hadin ang ka bade
PI ka kerteng ka bapi kwa na ka banta jong ka PayPal account ti kani ka banta bakhat du phim dan kam ban pandam namar ba kani ga ide shipang ka URL website ti ada pidon pila banai la phim don show ino blank dan ino thli ta sa klik submit but hakani bat ka banta kalong ba pin pendap yaki detail la jong kum ka kerteng ke jong pi ka jan nang ta ka tarik sengi ka mobile number ka jaka ka ba pi shong pisa bat kuta ter ti ang ka pendap yaki jong la jong bat aklem pen EPS screen nda pila adam pi ya sha khamat dak ba klik agree and continue but kani ketiga valid dashboard ke jong pi ba pila deban register temata kala along but haswa ba pin beteng syakmat ya jing page ya kani ke video aku aban ong pi ba pi don kam ban link ya ke bank account ke jong pi ba kani ke PayPal klik akan ke link bank account nama lada pim link ya ke bank account pim la ban yo pisah ke account ke jong pi ke bank pendap UIFSC code ban account number ang tadi pi pendap ya ke detail jong bank ke di ke branch you ke don hai ban kumta ter ya kini baru ki detail pila ban yo na ka passbook ke jong pi ti kanu ke bank ha India kala ban link lara pisam jing pila ban kontak yang tak ba pilih ka techlovinia.com but shop pin ino ek ni video ban pen semua bah buat klik subscribe ban like ban san mishkiwe klishibo